Te perlok mentang la pois ke bentar ke baal ni ke patu jong ni ke stories pang Freddy bat ke Emma. Te perlok la da pimpat yu ke first part sapet no mentang hang ni hajrong kena ma pin sengu thu namar hak ni ke first part pin shem ba kumnu u Freddy u lap je jing shisha sepang ke Emma ke badai ke samla ke bau it bat ulalap je jing shisha ba ke Emma kam it ru mu Henry di tangi ke spa jong u bat ulalap je kani hak sengi rakhi bat de jong kahi hak pot bau dang mut man surprise ka u Freddy hak tu ka sengi bau tip je jing shisha ba ke Emma kam dan jing mon ru mu Henry tangi ke spa jong u ulapang not bat ketang shisha ka man sim namar sim la poi perkhat ba kan thai ka bau it bat khmilinti ban yo ban ya tho shong kurem hakawi ka sngi bat ka kadai ban ban ka kan thai ka ba shat shukor bat ka ba bi tang ya spa jong u bat ka ba khampan lengo bat pen snow bi chu shu yo Freddy ka long ba sim la yo ni pledging mut ya kita kidak kishin ki ba ka jule menle bat ju habaro ki tu ki benai ni ki por ki bladap hak tu ka sengi u Freddy u lej phai no shala yeng da ka jing thang men sim da ka ba modor artat ba kumno kala ban pen bi ju bat kat ba u nang perkhat saphang jong ka kat ta ka jing dom ko jing bitar jong uru ka nang kiu Henry wala da u dom makna ya karu Henry udang sngudan hi pat ka tu ka jing je ka bat la ban klat ya ka hoj wala da ulamut ban ya break up no bat karu Henry sngola setia namaru bahaya ka bat usngo temang sngo pangnut banya break up no bat ka baru Freddy hak tu ka sengi ula dap setang da jing sngo si baru wala da kwa ban share hanu ru ya kani ka jing pang ka jing sngo si ka jong la setia Henry ula shu ngap la ka ngap no bat pen bet halati kumjuru simpat la ya thu ru haka Emma Henry da ka jing bitar ula rai ban ajing sneng ya ka kumta ula le men le kumbo menai pang jong ka takadaw la rai ban numya break up show bat ka bat ula rai ru ban kelano ika jinglong jungu haka jinge dei bat ka namar ba ula tip baka shule ka yu kumta kum ka jing dang ban a jing sneng nya ka sim la wish birthday hiru ya ka haka tu ka sngi Henry wish ban haka sngi ka babot lingba ka text daga ba ai daw ba ula kum klet bat andaw lay kendo bat karu kala khmilinti bon I give barem ya ka Henry u Freddy pada ula ai pen ban tang lagi sentiu kula bau khat nak perye bat ka Emma ba ka yo ka ne kala bitar bat kio ba ka jingdom yo namar kampoi perkhat bon le kumne ya ka Henry u Freddy pad ula onga ka ba ka jing jongki ka kham ko dor ban yi gitar bat ka Emma pat ta ka jing bom ban se kala shu ong ha u hoj ka dei ta bat kala ai khublei ru yo bat habayo baka Emma ka sngosi kumne u Freddy ju snosuk bat uju modor bat baka ne ka dei tangga jing post neo namar ba udang palat jaka Henry wala ka taru la rai ben pen bet banya kat kum ka plan ka jong u na ka menta ka jing bha jong u hi kum taw las dang ban ajing sneng shu ya ka kum ba ka dei hok ban yo hakabaw las dang ban le kiar na ka ju kham text ne call bha shu ya ka bat uju ai daw bet ba ubon kam bat andau ya call ne kren bat karo ju kham kren ne kelishu sepang jongka Henry ula kren me tang sepang eladi shu ka ba kham pendam penleng a shu ya ka Emma kalong ba Freddy ju tre shu ban pen the jing thiet ya ka bat ka ba kham penlengo shu ya ka kalong ba ya kat ka ba pha thit tiar ka Emma u Freddy uju ong ba ho un sa pen thiet Henry ju tre pat pen thiet namar ta ka ba le kum ne kan penlong ya ka bakan yai kermen ba un thiet hadin khnang ba unum do pat ya ka ba suki ka jinglong jong ka Emma ro namar ka jingle jong Freddy kupne ayo ba ka jinglong jong ka ro kelas dang kala ba kelas dang ban le skotanan bat kumjuru wat ka ktien ke thale jong ka ya ur kelas dang ban kran jam bat buram bha ya u bat kelas dang ru ban ker bha ya ka jing jong u bat kani ka jingle jong ka teng ka pelong yo Freddy ban don jing sngow bat ban bang ya ka Henry ka jing shisha pat ka dei namar ba ka Emma ka mod ba Freddy kelas dang du jing ja ka kumta ka persang kat bala ban pen sngo bha yu khnang bon bha ya ka Henry ka dono jong Freddy kadang triang kumu mau hi namar ka pangah ba kan mau ka jing shisha bat ju kham les bo hi ne ban le ja ka bat Freddy teng usngo hon na bo yo ban ajing sneng kum ne ya ka
Bada ka jing shisha u Freddy namar bolos ngutu baka ne kam dei ka kantai na ka benta jung taw los dang nya ka bada ka we ka sniu la rai ban pinjingai no ila di na ka taw long haka ban ya lam nya ka shaka hotel jung kupa jung badu lo ong ruah ka baka dei ban le stai bha namar kin kan sadon ka party ka ba he bad ki ba bun ki briu ki ba he bahan kin sawan bad ke ema kala dap ka jing kman baka jing phomut phomat haboy osno ka khubor ta kala lom la lang ya shibun gitar bad ki jan ki barem dor bad ki bastai ka juti ki jan bad kala lom lang hakaboy ka back ki ba Freddy ula penthiet ya ka bad anda ka ema kala poi hakata ka hotel kala kemen sha ban yi ka jing itana jong ta ka hotel Henry ke ka ba kam te pat kalong ba dei hakani ka por bo Freddy ula up khamilin ti ban ajing sneng ya ka namar baka shule men le ye je u tang ban yo penan kam ye u taw Freddy ula le chadan jong ka bad ula penra ai ka back jong ka bad ula ong ruah ka ema adon kapan ni kren bad pi bad ka ema baka yo sngowi kata kala perkhat lengo harangkat ka jing arta tien badandak le ya shong hasuki ban ya kren u Freddy ula ong haka badadu menta ka sri nganum tre shubun penthiet ai ru em pi Henry ka ema haka jing kendet la kali balai pi ong ta bad u Freddy ula ong haka bola tiap lut baro sa phang jong ka bad paka supendan kam yu taun pun kot noi ke jinga dai jong ki bad ka ema haka jing lengo bad da ka sur ka bajam kala ong ha u hoi Freddy lese kata ka ba pi ong kala bandai hakikat tu kat ne ki benta Henry ka jing shisha pat kalong baka jing sngo jonga ya pi kelas dang kala hakikat tu kat ni por bad kelas dang ban yap mat bad ie shisha ya pi bad ka ju perkhat be ya pi man lang ka por Henry u Freddy da ka do nut ka ba e u la ong haka banadu menta ka sngi kinya jingai no iwei na iwei pat namar unya break up no bat ka bad tang ka tau la ong ru ba unum aishu ka tu ka back ya ka namar ba baro gitar ki badan hang tu kidai ki ba penthiet ma u sudah bad kam don hok ban yo iki Henry ka ema pat da ka jing sngo si ka la jau mat bat ong hu Freddy so ba se ma ya ka hoj ngala bakla ban ngam kwa ahi kata gitar ni ka pisa chopi so bhas ek klet no ek bladap pangin sedang thamai biang so bhas ek Freddy habayo snow kata ka jinger pa jong ka ema kawan ka jing snow ka ba pher ba how Freddy ka ba umpa juyo snow menu ro namar kat ba kanang kerpa je u kat tau nang do interest ka bat hang neu la prakhat menta kala snow thu ye ge baro ki ba mau la mat ku ba ma uru ujuyap bij bahaya ka barabor hak tu gibnai ke baladab baraka tu ka khlimat baro ki jingdom jong Freddy ruk la jalot badaka khmat isin ai haba upet ya ke ema namar ki jingle jong kahi Henry kwa bad ban bunut sa ya ka taw la ai bang ya ka tu ka back bad gitar ki bola penthiet haka minshwa bad ule khlat samla no bad ka harangkat ka jingkhub le ya ka namar ke ai ka bakala le ya hau ranang pen start penrang ba yo te paralog lingba ini khana i balengkot ngila ban sngo thu ba dalai ru ngim dei ban le kai ni ban nyau ben ya ka jing e jung ki wei kat ba ki dang e hok bat e chi sha yangi namar hisien bangi pendu ki jing shania na ki tu ki bangi e yangi klempa hisien bangi la du jing shania kalong ka ba e bangin yo byang sa hisien pat